Tom taga sungai ngili apoy na kasnong ka ba itanat ba tang ba ini iba idon rangkat bat ngingin haban keli jengkeli na i kai ba kai yadai bat kana kasnong i hang nero don na mau ba keteng mau yum to mau peni i no mau hang nero long we na gi jaka gi ba itanat la ban ong ba dei ke jaka turistim ka ba itanat ba hakane kasnong tengi awan kanang ban ya pej yum mau peni kene kasnong ka ba don mau peni ka ha ba kasnong ayu to mau kara ha kasnong mau kara ka ba don sya suppose east and west kasih ya ka ba ha ka nong klau simship ta nang tang yu i kasnong ru kumbang yu jeng tip kalong kasnong ka bayar ka ba he ba tenga suk ho ngan suya tu epi kindiat sepang ka history jong kana kasnong yang ni la khala he la san sani ngilalong dong sung bapura sani bar kana kasnong hadu kat men ni hadu kat kini ki por kini ki sngi kat kum ka jingtip bangi ngi yo nagi kenhun balang bar nagi rumah snong kana kasnong por ka jingdon jong population ni la da kumut hadu kat mata kini ki sngi kamot kapai kumba prahajar duna te hakani kasnong kar company kar char kadar jong kana kasnong kalong hamal lagi dong kibu iki sekretari la ni rumah snong te usurar udah tampai te hapo jong kana kasnong kadon neutali isi but neutali ki nyungut ki rumah snong nyungut ki sekretari but we headman uban follow uban forward ya kanu ka ya kanu ki kincar sarkit ban asar kit ya ki jingdon kam but direkom trekam hapo kasnong brakowi te ngasuk itu ka kubor ka bakham sutanat sisu bat ka bakham bah sisu kana kasnong kara jongi kamut nakaliang jong ka balang presterian kamut hang ni hapo ka snong kara kalayo ala ka jong ka district jong ka balang tikilong kirkom trekam bat kirkom yang kilung kena bat kirkom long respect ye gibri ki bawan nabar kom pisia ba piwan ban sangkai le pekai long respect ha hakim lang salang te aga juga por so ban itu ba ne mo pni kamut kirkom ka history mandai kamut ka history jong ne mo pni kamut ba de ki mau ki blapu dagi blai nombor nong thau ki blapu nam hakane ka snong bad haka juga por ngasno ban ong ba kane kasnong ka ba lasoi la shor do blai nombor nong thau bad ka penlong ro ka wina ka nagi jaka pekai ka ba itanat hakari khasi ka jongi kini kasnong pa kini ki yang ki badon hasau dong jong kane kasnong ka thau kini ki barokoj kini ki tawar ki ban connection ye ki mobile phone mo link ba ki internet bad haka juga por ki long ki jaka ki ba itanat wala ra ka sngi kam da shai shu namar bakalade ka por jan min ndre gilong pada ki ba itanat bani osngau ka khubor sya ka perthai bar khoj ba umpat judon snong menu ba tangkawi ka snong kila ban yo ya kawi ka district hapo ka jing penia jong ki kenhun balang irkom trekam ba per te tang da gini kitien ngam nom kwa ban kren bun kitien pa ba bat ki perlok ki jonga ki ba pej bat ki ba view gini ki video ki jonga te hang ni kamut nakaliang jong ka snong ayo sngo ba kaladon kata ka propose ban approval ya ka ban demand naka tourist department bangin yo iki ban create lane ban co-op lane ban decoration ya kan ka jaka bagin long ki jaka ban pekai hapo ka snong bat haka jelahi barakowe te tang dai ni kitien ngai kublai pi kublai sya jarngu